khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hill State People's Democratic Party ka la sah mynta hapdeng ka umdum naba u Bah Samlin Malngiang, uba mihkhmat kum u MLA jong ka Sohiong Constituency, haduh mynta um pat kren shai bad u pynjngai ïa lade ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka party. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, ba ha kaba ïadei bad ka Mawkyrwat Constituency, ka party ka la dep ïoh jingshai namar ba u MLA uba mynta, u Bah Renikton L Tongkhar, um don shuh ka mon ban dang ïakhun na ka tiket jong ka HSPDP ha ka election kaban sa long ha u snem 2023. Bad na ka liang jong ka party ruh ka la dep pynbna ban ai tiket sha u Bah Medal Singh Lyngdoh dang ha kine ki khyndiat taïew ba la leit noh. Phylla shuh, namar ba ngi kum ka party hi, ngi la wan ruh wan pynbna ïa u candidate, khamtam eh ka Mawkyrwat Constituency, uba long u Bah Medal Singh Lyngdoh. Te ka la shai kdar hi ba i Bah Renik hi, kumba ngi sngewthuh, ata i la leit sha kiwei pat ki party. Phi, haba ïaleh bad Bah Samlin, ngim lah ban buhrieh na phi ba ngi la shem shitom ban ïakynduh Bah Samlin. Khamtam ma nga president ngi la ïawah ïa u na ka por sha ka por. Te hynrei kum ka party ngim kwah ba ngin ïaleh kyrkieh ba ngin ong lada Bah Samlin un ïaleh, un ïaleh shuh na ngi. Te kawei kaba ngi leh ka long ba ngi la kyrpad, ngi la phah ïa uwei na ki senior vice president, Bah Martin Mukhim, ïa ba in leit ïakynduh ïa u Bah Samlin personally, ban kylli, ban tohkit, ban sngewthuh lada i nang don em u jingthmu ban ïaleh na ka party. Te lehse kine ki khyndiat sngi ngin sa shai bad ngin sa pyntip sha phi ruh da kaba shai. Ka shong eh ha u trai jong ka kam kaba mut Bah Samlin. Ta ka long la ïaleh ym ïaleh, ngim da sngewpher kum ka party, ma kata ka dei ka mon laitluid jong uwei pa uwei u briew. Ngi pdiang ïa kata ruh, te hynrei ngin leh beit ha ka rukom kaba dei ha kaba shai da ka lynti. Mawkyrwat Constituency ka la shai, la dep ban buh u candidate. Te kum ka party kaba dei hi, kaba dei ka election te lada ngi la shai te ka mut ngi hap ban wad lad wad lynti. La ngi don em ka lad lynti ba ngi ngin ïa buh pat kiwei pat ki candidate kiban ïakhun na ka Sohiong. Ïa kaba mynta ngim pat shai namar ngim pat shai hi ruh. La Bah Samlin un ïaleh, un ïaleh shuh na ngi. Kum mynta kam pat paw. Ïaleh ïasnoh ba ka seng ïa u, hynrei kaba shai ka long ba bad ngi im don shuh. Hynrei ngi sngewthuh hi, ngan mat la dei ka bynta trai ba ngin hap hi ban ïaid la ka lynti lynti. Em, ïa mynta kam pat duh. Te hynrei ha shuwa ka election kan sa shai, la ka dei ban duh, la ka dei ban nang don. Haduh kan mynta kan nang don. Bad ka dei ka dei ban kut kane ka term kaba mynta 5 snem. Phi, kane ka coalition government, ki shu ka dei coalition government, te kumba ka paw hi ngi don ki jong ka minister. Nga ngeit skhem ba haduh ki jingtreilang, nga ong la ka myntoi, ka myntoi ki jingtreilang ka don. Ha kaba ïadei bad ka nongseng ka party ka nang trei shitom haduh mynta, khamtam ka Central Executive Committee. Bad ngi la don ruh sub committee khamtam ka Nongstoiñ. Ka Nongstoiñ dei ka constituency kaba ngi ïoh ïa ka kum ka parent constituency, ïa ka ong ïa ka. Te kumba phi ong ma phi mynta ngi don lehse lai saw ngut. Te ngin sa shim ki rai kine ki khyndiat sngi kiban wan. Te mynta ngim pat ong ïano bad mano. Ka dei kaba phi ong phi ngi don lai ngut saw ngut. Te ka rai ngin sa shim ha ki khyndiat sngi kiban wan. Te kata ka jingpan pan Bah Dios ban ym lah ban ong ïa ka. Ka shong Bah Dios namar ka wak kan apply. Te ngin ym lah ban kren ei haba ïa.